Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ngin ïa bteng biang ïa ki kyrteng ki jong phi. Te ngin ïa peit kaba nyngkong, Big Star Well. Big Star Well kaba mut u khlur phyrnai u heh. Kata ka jingmut jong ka kyrteng ka jong phi, Big Star Well. Te ai ba phin long shisha uta u khlur uba phyrnai uba heh. Te lada u khlur uba phyrnai uba heh, te ka mut ka jingtyngshaiñ te ka dei ban jur bha ka jingtyngshaiñ. Te ai ba na ka jingim ka jong phi kan tyngshaiñ shisha, kan mih ka jingshai. Kiba bun ki mynsiem kiba kordor kin poi sha ka jingshai kaba long ka ktien ka jong U Trai. Katba kum ka kyrteng ka jong phi kaba phi kyrteng Big Star Well. Te kaba ar pat dei Mon I, kaba mut dei ka mon jong ngi. Te kaba mut nga sngewthuh ka dei ka mon jong i mei i pa jong phi ba ai ïa ka kyrteng ka jong phi. Te ai ba phin ïaid ha ka mon jong i mei i pa jong phi. Namar ki kmie ki kpa ki ju kwah hi ïa ki khun ban hikai ha kaei kaei kaba bha. Te wat ju ïaid shabar ka mon i mei i pa jong phi. Te nga ngeit i mei i pa jong phi ki dei kiba riewblei, kiba tip ïa U Blei. Te lada kim tip ruh phi hap ban duwai ma phi khnang ba ka mon ka jong ki kan dei ka mon ka jong U Blei. Te kata ka jingmut jong ka kyrteng ka jong phi. Te Naphi Sara. Naphi Sara kaba mut lyngba ka jingim jong phi la ïoh ban rah trai sha kiwei pat haba la sara, kumta haba la sara ïa ki sohmynken. Te kaba mut da la dep sara ki sa rah trai ban thung pat, ban kham pynñiar pat khnang ban seisoh shibun. Te lada shu ïeh beit hangto te ka mut ym seisoh re, te hynrei hap ban rah trai. Te ïa ki sohmynken te hap hi ban da sara bad ki don ki jait jingthung kiba hap ban da sara, ki bym dei ba shu thung beit hynrei kiba hap ban da sara. Te lyngba jong phi la ïoh ban sara bad na lyngba jong phi la ïoh ban rah trai. Te ai kein ba ka jingim ka jong phi phin lah ban sara ïa kiei kiei kiba bha, ba na ka jingim ka jong phi yn ïoh ban rah trai ban ai pat sha kiwei. Te kaba mut na ka jingim ka jong phi phi hap ban sara ïa kiei kiei kiba bha. Te ym ban sara ïa kiei kiei kiba sniew ban ai sha kiwei pat. Te barabor long ba la sara ïa ki symbai kaba long ka ktien ka jong U Blei ban long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Na i bha kaba mut lyngba jong phi kan wanrah ïa ka jingbha. Te lehse ka ïing ka sem ka jong phi ka don kano kano ka kynrum ka kynram, lyngba ka jingim ka jong phi yn wanrah pat ïa ka jingbha ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te ai ba kan long kumta, ynda phi la heh la san, lehse mynta phi dang rit lane mynta phi la heh ruh phi la sngewthuh. Te lada phi la sngewthuh te ai lyngba ka jingim ka jong phi kan wanrah ïa ka jingbha. Te sa kane kawei pat Genesis. Genesis ka mut ka jingsdang ïa kiei kiei baroh khoit. Te haba phi la sdang ïa kiei kiei kaba bha, wat ai ba kan shu kut tang ha ka jingsdang, hynrei ïaid shaphrang haduh ba phin ïa poi sha kata ka thong kaba U Blei u la buh beit, u la buh ryntih ïa ngi hi kum ki khun Khristan ba ngin poi shaduh kata ka thong ka jingdap rynïeng ka jong U Khrist. Te wat nym shu sdang, hynrei ïaid shaphrang ba phin long ruh ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Te Omega, Omega phin da peit Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 6, ka batai ba u dei uba kut lane uba khatduh, namar Alpha bad Omega, uba sdang bad uba khatduh. Te kane ka dei ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi. Te ngam sngewnang ban batai ïa phi, nga shu ïathuh ba kane ka kyrteng Omega ka dei u dak uba khatduh jong ki Greek. Te la ong ba U Trai jong ngi u dei uta u Omega, u Alpha bad u Omega, te ka kyrteng ka jong phi dei Omega. Te ïa phi te ngam sngewnang shuh ban batai, te ïa U Trai te ba U Trai jong ngi hi u long uba sdang bad ha u hi yn kut. Hynrei ngim lah ban ong ba mano mano ba la sdang, mano mano ban pynkut. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ma u u long uba sdang bad ma u u long uba khatduh. Te ngam sngew nang ban batai ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka batai kumta. Te tang kata hi nga lah ban batai ba U Trai jong ngi u long uba sdang bad uba khatduh. Te Daniel, Daniel kaba mut U Trai u long u nongbishar jong nga. Te sngewtynnat lada U Trai u long u nongbishar jong phi. Ïa nga ruh U Blei u ju bishar. Haba nga leh i jingduna i barit barit, u ju bishar ïa nga da ki barit barit ki jingsneng ki jingsympat, bad nga ïoh ban phai khmat sha u, bad nga ïoh mad pat ïa ka jingkyrkhu. Te sngewtynnat haba U Blei u wan ban bishar hi ïa ngi, namar ba lada u Soitan u ïoh ban ktah kti ïa ngi, ka long kaba eh. Hynrei lada ngi hap ha ka kti ka jong U Trai, ka kti ka jong U Trai ka long kaba jem, ngi tang shu ong map Trai, ngi la ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Te kane pat, i ba kordor. I ba kordor kaba mut, ka mut phi long ba kordor bha sha kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Te ai phin long ruh ïa lade i ba kordor. Phin ym long eh ka jingmyntoi tang na bynta kiwei, hynrei na bynta ïa lade ruh, na bynta ka ïing ka sem ka jong phi, bad na bynta ka lawei ka jong phi ruh kan wan tang kaba kordor suda. Te kane pat Danisha, kane ka Danisha kaba mut ha kiwei pat ki jait ktien, ha kiwei pat ki jait ktien Telugu, te kaba mut u khlur. Te nga la dep batai shaphang u khlur, te ai ba ka jingim ka jong phi kan tyngshaiñ kum u khlur, bad kan long kaba long jingkyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor, kan long jingkyrkhu ïa ki lok ki jor ki jong phi, bad kumta ter ter. Namar haba don ka jingshai, ka don ruh ka jingshngaiñ. Te ai lang ba ka jingim ka jong phi kan long ka jingshngaiñ sha kiba bun. Te tang katne hi, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.